Ka kitab Exodus kunang gaba lagu saw kedekot gaba arba khandai ter syerum. Adangi pulai tu ga lenong. Kedai ka por gabo Moses udan halom Sinai habo ai ka shipo hukum hadin bo ula penpat ia ka shipo hukum ke benengkong. U penpat yu to mau namar be kon Israel ki lale persya ki lale bom day hakmat jong try u Moses u dom mar penpat yu to mau yo ba la tho yo ba la tho ye go shipo hukum. Teman tangan ini ke sin ke ba ar ke Moses u Ukraine baru bleh lom Sinai. Bible ka ong baru Moses wan here na lom wan Ukraine bat gi pai ba kon Israel. But tip bagas kasni do jung ga khmat ju kala tanshan. Ka Bible ka si ong ga tanshan ber ka khmat ju kala tanshan. Kat haduk bagi kon Israel kila shifting bat kila pet yap no. Na khmat jo Moses bagi shifting bat ki bat na bo Moses ngoto ba pleng menta ba kadon ke khmat jonga ka ba pelong ikon Israel bakin shifting utap mo no ilaga khmat ju bar Ukraine bar ikon Israel ba Bible ko ong habo Ukraine bar ikon Israel utap iga khmat ju kenapa ikon Israel kinom shifting yu bar habo le ban Ukraine baru belai u play biang ye kata ka jing ka khmat habo Ukraine baru belai weng ye jing ka khmat habo Ukraine bar ki pai ba utap ye jing ka khmat ta gede ka story hagalong ba la basa la bi pulih har khandai ter hado bukut but ladang ilai pan pulih yegene ke jo ka jing yegene ke jo ka jing jia haga jing batai jong Paul okay ka city ke ba arj ginong Korin alright ke city ba arj ginong Korin ini pulih nong ba la ke khot ban ru ter dengan pulih u Paul ongkum ni u beliau bala pelongi kinong ula pelongi kinong yelap jong ke jutang bathamai ti om ki jong kedak u beliau la pelong yengi ong Paul balong kinong yelap jong ke jutang bathamai om ki jong kedak ke kedak kemul ke testament bah kadai ke jutang berim kedak ke jutang berim ro bleu khlam pelong ngi balong ki noilap jong ke jutang berim ne ki jong kedak hare ula pelong ngi balong ki noilap jong ke jutang bathamai but ula pelong ngi balong ki noilap jong sem te om namar kedak ke penyap ke namar kedak ke penyap namar ke jutang berim ke penyap henry ke jutang berim kedai ka an jo Moses hari mense mo penim kat khot ka banyo ko ong hari leda kata ka jing shikriniam ka Bible ka sik ong leda kata ka jing shikriniam ka Bible pareng ko ong ka ministration leda kata ka jing shikriniam jong ka jing yap ya ka bala tho hakimau ka long ka ba don burom kat hado bagi ki kon Israel kimla show ban pej ye khmat Moses namar ga jing tanshan jong ka burom ka ba ga khmat Moses ka ba ga ga burom kolong ka burom ka ba la jano au polo ong ki ka burom jong ka testament berim ka habong testament berim ka mut ya ka Bible Genesis do Malaki ka testament berim hang ne ka do bet ya ka jing tho jo Moses ya ka an hukum Moses now uno Paul ong kata ka jing shakriniam jong ka jing yap ke jing shakriniam jong ka jing yap kata ya ka bala tho akimau khot banyo ko ong namarada kata ka jing shakriniam jong ka jing yap ya ka bala tho akimau au ke kata ka jing shikriniam ka bala tho akimau ka shipo hukum okay shipo hukum bala tho hakimau bar Paul khot ka jing shikriniam jong ka jing yap
kemud kade nginom ong shu kan jing syakri niam ngishu ong kajing syakri jong kajing yap. So ka shupo hukum kade ka nong syakri ya kajing yap. Kemud ni ke ka ba ka hukum ka shupo hukum kale lada bataya ka daga khmat ka ba kan jado ka walam ya kajing yap ka panyap Sabang empat ong ba ngidon kam masutho eka daga eka bakan jama se. Kibru ki sutho baklai gine ke na ta gadaw kim nangsho gadon gajing kulmar gadon gajing jot hagamer krishna mar bangim sutho ini ke. Par pol khot eka ka de ka jing shakri niam jong ka jiyap. Kalong ka badon burom ho oi ka ta ka jing shakri kalong ka ba jong ka jiyap ka don ye ka burom jong ka. Kat haduk bagi kon Israel kimlak ban kemi ya khmar Moses. Jayu ke khmar Moses. Ka Bible ko ang khmar Moses ko tan shan ber da ka burom blay na mar ka jing phalang jong ka jing doron kat jong blay bar ka khmar jong Moses kala dambit da ka burom blay. Bar ba ulet ban ikren kon Israel kim la pej ya khmar Moses ki shepting bat ki pet yap no. Te upolo ong kat haduk ba kon Israel kim la ban kemi ya khmar Moses. Kata ka burom ka ba khmar Moses ka burom ka ba lajano. Akhlam mga ka de khot banyo oru polo ong ka burom ka ba lajano. So ka kubor jangan por ka burom Moses bat ka burom utrai. Ka jingbom zutho ikine ki artli la dengi bo ikine ki artli ka pemi ya ka pemi ya Kristan Kapemi yo Kristan ngarang gumno Kristan kulmar ka jingbom sungutho ban pani pera padang gini artli ka burom Moses ba ka burom utrai ladang ni pani khleki ni thep ki hagajo ka plus ni ka pemi yo Kristan ba kulmar now ladang play khot ba pra na ban sungutho nong ba yet khot ba prang de ban sungutho shwai khot ban kong khot mun kong ka ta ka burom jong ka jutang barim ka badon nga khmar Moses kada ka burom ka bajano hooj kalong ka badon burom kalong badon burom kat hado ba kun ki shepting yo Moses ka jingtan shan jong da ka burom kat hado ba shep kun ki shepting khot pra on da kam tam kat no pi tharai kat no kalong ka ba kat no ka jing kraw jong da ka burom jong umensim kandalong kampalat banye da ka burom jong ka burom ya ka bala tho akimau ma polong kum ni ka burom jong ga to ya ka bala tho akimau kolong ba don burom ho oi la ban len ni ka ta ka don la ka jong ka burom jong ka ba kolong ka don burom hado ka ta hado bagi bru shifting da kam tam kat no ka burom jong umensim kada long ka ba kampalat ban ya ka burom jong ka burom ka badon khmar Moses ka sudah ka logic kada ka nya lada don ka burom khmar Moses kan don ka jong ka testament ba jong jutang barim ka don ka burom jong ka jutang ba thamai now khot ka khanda ka ong lada ka jing shikri jong ka jing penrem kalong ka balong ka don burom ka jing shikri jong ka jing penrem ka jing shikri jong ka jing penrem ka de ka jing shikri jong ka to ya ka bala tho agi mau phitip ka da bala tho agi mau lada ka jing shikri jong ka jing penrem ka balong ka ba don burom da kham tam de ka jing shikri jong ka hok kan long ka ba palat ha ka burom so polo khot ya ta ka jing shakri ya ka bala tho ki mau ka jing shakri jong ka jing panrem ka ban kong khot ka jing shakri jong ka jing yap ka ba ar ka jing shakri jong ka jing panrem
bat ye gajing shikri jong ka jutang bathama khode ka gajing shikri jong u mensim to ba ar gade gajing shikri jong hok bat khod ka shpog ngum ne ngin puri khod khat we dare namar lada kata ya kabala jano namar lada ya kata kabal yai jano kalong ka don burom da khamtam ka burom jong kata ka yai sa ngarong biang namar lada kata ka yai jano kalong ka don burom ke kata ka yai jano ka don burom ka yai jano ka de ga jutang berim ka yai jano ka de ga jutang berim ya ka bala tho hakimau kata ka de ga burom ka yai kata ka de ka yai jano kalong em ka don burom hoi kalong ka don burom but khot we ka on namar lada kata ka yai jano kalong ka don burom da khamtam kat no kata ka yai sa kalong ka kham don burom ke ka yai sa ka de ga shikri jong mensim ka yai sa ka de ga shikri jong hop ya ka bala shem ho kris ka jing ka bala sa ka de ga jutang mathamai but ka burom jong jutang berim ka don la ka jong burom jong ka ngimla ban len yita hare ka burom ka bala jong jutang mathamai kalong ka ba khampalat ban ya ka burom jong ka jutang berim kan ma ko bor jong ade ka jutang ka burom jong Moses but ka burom jong trai na khot ka ba khat ar kong namar ka tahabang yo kene ngire kren shlur ngire snow scam ngire doni kene jing kermen ka scam bang ngire kren shlur ro bang ngimlong kumu Moses on la bang ngimlong kumu Moses ngimlong kumu Moses bo ya ka jingka khmat ju bagi khon Israel kimla ban pe ye ga khmat kimla ban khmi shan che ga ba kut ka ban sa damno khot bakhat lai ko ong pol ong ngim long ku Moses ubabure khmat jo ubabu ye daga jingka khmat jo kat bar habagi khonsal ki khmi khmat Moses kim yo ya ke ye kaban sadam no kemut haga khmat jo Moses kadon ka burom bagata ka burom ka ong kumne ka burom kaban sadam no haga khmar Moses kadon ka burom bat ka taga burom ka ongkum ne ka burom ka ban sadam no hari ki khunu sel kimla ban yo ka taga ba ong ka burom ka ban sadam no namar Moses utap mo ila ka khmat jo so haba utap ka khmat jo ki khunu sel kimla ban khmi ya ka ta ka ban sadam no lada Moses on jin de la plague ya ga khmat ju bat lada ki khonsel kin jin de la yasha ban pe ga khmat ju kin jin de la tip na do meno ba pleng ga buram ka ban saja no tare na mar ba kiro ki shepteng Moses ro baru khot ye ki baru khot ye ki baru tammo ga klik ya ga khmat ju khna ba kin shepteng na ga ta ra kim yo ba ka de ga buram ka ban saja no te ga ba ja thot ba khasa ya ga dono ya jimu jibr khat jangki la tapmat la namar hadu kane gisngi kemur hadu kane gisngi ba pol tho ya gisti jinong koren hadu kane gisngi ka jo ka jing yais ka jo ka jing ka khmat ka yaisa haba pule ya ka jutang barim sabha hadu kane gisngi kemur hadu gisngi jong apostle Paul Kibriho bagi pule ke jutang beri bagi pule ke jing thok jom Moses ke don ke jingka akhmat jongki. But kim yo ya kata ke ban sedam no. Hello, kata de ke wo polong now. Kata bat uban de gini khtin ong. Kaba kata ke jing ba kaba ya kata ke jingka on weng no yaka da kejiwan ukris. Tagade ke ege ban. Now khot ke bakhasan. Haduk ke ne gisngi. Mde haduk menta gisngi haduk ne jawai. Haduk ne gisngi mot haduk ne gisngi bo polu tho ye ne shiti chenong koren. Haba pule yo Moses. Ka jingka khmat ka don ha ka donot jonginong pule.
Wow. Hadok kini kisih ong Paul. Kadon gejingka khamat. Kadon gejingka ka bakai ka donut jong breu haba pule ya gejing tho Moses. Upol uklemut ummut ban ong ngimdon kamban pule Moses namar upol de bri pule yo Moses. Hadok kata-kata. Jisu de pule yo Moses hadok kata-kata. Ki apostol gi pule ya ke testament brim gi pule gejing tho jong Moses baro. Kim habo pol ong habo pule hukum ya Moses kadon ga jingka haga donot uklemut ban ong ba ngimde ban pule ya ga jing tho jo Moses kabo ong gede ngimde ban kabo ong don sibon gibri gi pule ya ga jing tho jo Moses tang ba kadon ga jingka haga donot jiki ba kim shai kanu gi pule ro kim shai namar kadon ga jingka balai orang jika namar Kim Yo Chris. Balai Kim Yo Chris namar kika yaga khamat jangki. Hello. Ngan om ni namar ka don ga jingka ha ka dono jangki. But Kim la ban pet sha landet jong ga jingka. Kat khot ga bakat sao kedai gejing batai ka ong kabadon shalandet jong gejing ka kedai Chris. But namar kata ka buram kabadon khamat Moses. Namar kata ka jingka kabadon khamat Moses Kim Yo ba kata ka buram hana kedai ka buram kaban sajano but kimut ba kedai ka to bai but ki nang kata ro ki yai sa ha ka to ka buram jong ka jing shikri jong ka jiyap ki ne sa ha ka buram jong ka jing shikri jong ka jing penrem. Out kot ke bakat prak ong Henry ndah bakam kanda pai khamat shotrai on loit no yagata ka jingka kamut kumni lada kibriu ki yo Chris ya ka jingka laweng kata ga bo pol mut ban ong lada pi yo Chris ya ka jingka laweng balai kibriu ki yo Chris namar ka don ka jingka susi ban ong gani ki bri hadu gini si menta ki yo Chris bat kum joro ki pong yala ki mas jangki kum ba pong how ara jarar po ki pong mdei tang ye gini ki mas ne ki pong ya ba ye ki khmat jangki mdei ye gani ga shintur ba khmut ki pong ye ga mas ha ga khmat jangki bat ki ai mat la sa na ga ta daw yo jisuru ki yo sngohi ki yo tamba ya ga toro ki yo bat ki bo lang ya ga buram jong ka jing shikri jong ga yap bat ka buram jong ga jing shikri jong ga jing ha ga jo ka jaka thot khat nyo go unda ba ga pai khamat shot thot khat pra thot ba khat nriu nda ba ga pai khamat shot tra on loit no yagata ka jing ka khamat. Glory to God. Mano ba kakmat? Moses. Hai gadon gada gajing kakmat. Haka burom jong Moses. Now, dekot ka bakat nyo. Utraw long utaw mensim. Nini utraw long utaw mensim. Utraw long kataga hok. Utraw long kataga jutang batamay. Barabo utraw don. Habo mensim utraw don. Hang taga don kajing lai loy. Don jing light load ha ka burom Moses. Don jing light load ha ka burom ka batansya nya khamar Moses. Uba yo ya ka khamar Moses ya ka burom Moses baru uba kerpat uba duai kumba Moses. Atra itu pen hanga ya ka burom jome ude ubriu ubom light load ude ubriu ubom pat yo kumba dai bon yo Chris. Udang neksa ha ka jing syakum syate udang neksa hapo jong gato ka mask. Udang nek sa apo jong gato ga jing tap ya ga khmat jong. Ladengi ruwa kumruwa mo sa satra to peninga ga burom jeme kadai ga jing bom ngai kadai ga jing bom snot ga gospel. Now, habo mense mutrah ta don ka jing lai loi. U mense mutrai day ka
kadak. Umense mutrai dei gadak. Kaya gadak jutang berim. Umense mutrai dei kajing syakri jong kajing yap. Dei kajing syakri jong kajing penrem. Umense jong trai udai kajing syakri jong hok. Umense jong trai udai jutang bathamai. Kita ada umense jong trai. So habadon umense jong trai hang ta kadon kajing light loy. Light loy na gay, light loy na ka mask. Light loy na ka jingka ka ba ka ga khamat. Jong ka do nod ubreu. So gani ka jing light loy hang ne ka klam thau ka tu ka jing light loy po ying man ne ka klam thau ka tu ka jing light loy ka bangi perkat habang roi praise and worship. But bon don kinoi lam jing roi praise and worship ki ong lado light loy pisha pelong ki bala light loy pe but light loy ban thap ikhti light loy ban shat light loy ban kaang light loy ban perta kam don jing dei bat ka ta thap khti bat ka shat bat ka kmen po ying man ne gani jing light loy gani ka jing light loy ka hang ne ka tho ye ka jing light loy na ga mas ka jing light loy na ka ga mask corona hare ka mask jong ka buram u Moses. Ka jing lai lo hani ka tho ya ka jing lai lo na ka jing ka badon na ka khmat jong Moses ka ba tap mo ya ka buram ka bangsa dam no ngan yi tho pi ka khubor ba kamen ga ne ya ka buram jong Moses la pandam no ya ka buram ka badon khmat jusu kala kot kala dam kala wai kedkot ka ba khat pra ko ong hare mangi baro daga khmat klem da ka no ngi yo I kuma ka yit ya ka burom jong trai. Glory to God. Hallelujah. Mangi baro daga khmat klem da ka no mangi ki bangai baro manta ki bangai ho Chris ya ka jingka la weng no nagi khmat jangi. Bara weng ya ka jingka na khmat jangi upolo ong ngi yo I ya ka burom jong trai. Klem da ka no hang no la ka ai ka khmat ha ka burom jong Moses. So breu ba pech sa shaga buram jong Moses kai ka buram Moses ka buram Moses ka de ka dak ya ka bala tho akimau ka buram jong Moses ka de ka jing shakri niam jong ka jing yap ka de ka jing shakri niam jong ka jing penrem ka dak ka bala tho ho mau. Now mangi baro daga khamat klam da ka no. Glory to God. Mangi de khmat klam ka no. So breu ubala light naga to ga jingka khmat jo Moses. Udah breu ba yo I yo Chris. Baru breu ba yo I ya ka burom jong trai. Don artali ka burom ga de burom jo Moses but ka burom jong trai. Either you are in his glory, the glory of the Old Testament or the glory of the New Testament. You cannot pimla bandon haki artli kini ki burom hagjo por. Now kot ka bakat pra ong mangi baro daga khmat klem daka no ngi yo I kum mapet hagayit ya ka burom jong trai but lanang penkelai ngi hagajo kadur naga burom syaga burom naga burom syaga burom lapan kelangi naga burom syaga burom kamde naga burom mentah ngi lasya mentah naga burom laskis mentah de kan naga burom lasya hagan natasha hagan naga biang burom laskis no naga burom syaga burom kade ke universal truth ya ka jingshisha ka bala debja shisen naka burom gemut naka burom jong ka testament berem ke jutang berem naka burom gemut naka burom jong ka dak ya bel thok homau naka burom jong naka burom ke bedan khmat u Moses naka burom jong ke jikri jong ke penrem syaka burom jong ka syaka burom ya ka bala syam khmat jisu syaka burom ka bala syam ha ga jikri jong ke hok syaka burom ya ka bala syam ha ga jikri jong umensem syaga burom jong ke shikri jong ke jutang bathamai so naka burom syaga burom kumut naka burom Moses syaga burom jong trai lapen kenria yangi bat mentangi daga khmat klam da kano ngi yo I ke burom jong trai. Glory to God. Ngi yo I ke burom jong trai klam da kano. Hallelujah. Now lo nong ba sao ke dekot ke ba lai
Te ngan puli nong ba sao ya ka dekhot ka ba nriu sendon ta. Nong ba sao dekhot nriu. Hare ublay ubala hukum ya ga jinshay ba kan shay ga jingdom ula tanshan hagi dono jingi ban ay ya ka jinshay jeng ka jingtip ya ka buram ublay haga khmat u Jisu. Ka don ka buram ublay menta ka bang yoi. Kamdai ga tu ka buram ka ba don hakmat Moses kabo Moses ong atra tu pen ingai buram jumi kam de gatu buram namar gatu buram ga buram ka bala jano ka buram ka bala dam ka buram ka bala yai ja ka buram ka ba yai jano baru Paul ong gumne u ong lap ngi don ngi ga jinsha jing ding tip ya ka buram ublay ka ba tenshan ka ba don haga khmat u Jisu. So menta ngi klem yo isyo iku buram hau Moses ngi yo iku buram menta hau Chris ngi yo iku buram hau Jisu. Kada sorry. Now. Oh, okay, alright. Ngan penkut hang ni namar kedai kene de mga kwa ban ba pinsngoto. Ka buram jong try but ka buram jong Moses. Ya ka buram jong try, ya ka buram jong Moses lapan kendriano, but ya ka buram bat kadai ka buram ka ba ya jano, hari ka buram jong try, kadai ka buram ka ba ne junom. Hallelujah. Ka ba bot nang ni kadai ka jing hikai. Ka ba syapang balai ka longkum ni ka por jong Moses kane gede ka jing hikai ka banaya hikai ter so hakanu ka buram pilong ha ka buram jong katun jong Moses na pilong ha ka buram jong try ngimla bandon ha ki atli kini ki buram ha ka jog por ngi ya ka buram jong blay ngim don kam shuban doa kum doa mas tra to peninga buram jeme upol ong ngila yo i ka buram jong blay ha ga khmat u Jisu. So Jisu uday ka buram jong blay. Uba yo i Chris u yo i ka buram jong try. Bagay ka buram ka ba palat liam ka ba palat dagi ka ba yaine hala gerta. Bagi yo i ka buram jong try. Glory to God. Kan ma pa kam dai ka buram ka bangi perkat kum haga testament berim kum haga por jong Moses kadai ka buram ka bangi yo i de ka jiwan uktin ba kan jado. Yo i ke buram haga jimi pat jong Chris na ke bayam. Kta kadai ke buram jong blay. Hallelujah.